Kajingle menti bat kajingle mumpatiau jong ka sarkar jela ban penbet bat yala ka jong ka jing bakla kalapau tingkrenya kani ka kenti habai dei ba ka jing shong sha thangan jong ki prangot ki kenthai ki ba kenthop ru ya katu ka ningot ki longkemi ki blami kerteng ha ka meritless nadu snam arjar khat ar na ka benta ki kam gram sevika kat kumbala penmi da ka district selection committee ba de kani ka jing kenno la banjur khamtam hadien ba ka jing shong sha thangan miet bat singi jong kini ki prangot kala kenjo sheki khat prasngi hado menta ka sngi kalai pho terek naitung ban penshisha ya ka jing bakla jonga sarkar jela habai dei bakani ka mat lalam baka jing sedang ka dei nadu ka sngi bakala pen bana lingba ka advertisement halor ka jing don kita ki vacancies jonga kam gram sevak gram sevika ka baklam pentep maka nutuli kita ki kam kidon jing bakla na kalyang ka sarkar jela ka dei ru hakapor baka pen banai ki kerteng jongki gram sevika hakba kilajiet marmar klem da perkhat bakat nungut enla bantung nrei la sujiet bet hadu khat arngut nrei la ai kampat tangya arngut na kishphongut arngut kilong kibla donbok bakin yo no pat na kiwei kikam badia menta kisa kini ki prangut kibdang kmiet lenti bat kibdang ya shania ka sarkar jela bakan le na ka benta ka jongki khamtam haba ka snem karta ka jongki kalanang ya ban yo sngo ya ke ka ba kini ki samla ki balami kerteng ha ka khat ar trik unai lar arjar khat ar apo ka merit list ki angnut na sarkar jela hagdo ngani ka sngi ka ba ki shong sha thangan bandawa ya ke ka ba sarkar jela kala pen banapat ba baki don ya kalat ban yo kam kum ki gram sevika we editor in chief ka ba CCTV lalet ban kendo ya kini ki prangot bantuat jingmot naki alor ka nongrem ayu ka bla pelong ya ki ban num randien na ka te ka jingeki ka ba jarjar berkabakila kut jingmut mansyong ha ketika jaka hadu baka sarkar jela kan ai ke jubab ya ke jing angnut jongki abai keren bakini kisamla ki badan ha kamet ke patelot kila ong ke jing pelong yangi mansyong hang ni ka dehi na kadaw bangi don ni ka hok kumba ka DSC hi kalajit na kaliang kini kisamla kila ong ni shem ya kini ka rai ka dei namar baka sarkar kampensya yangi mabalai kamla mantungkam yangi hadu menta ne balai kam thungkam yangi aga jingle jurep la labru aga tega jaka umshim la don wa tang weiru officer mi weu brio na kalyang ki bor penya district bakin don haka tega jaka menta ngi don hakani ke jaka ya keba kini ki prangut ki samla ya keba kila ki beladap ban mi kerteng na menta kani kam gram sevika lingba ya keba ladap ban jet iki lingba ka district selection committee bat ya kaba kani ke jingyat nanti ke jongki ke jing sha thangan menta klaya adu khat prasngi hindrei ya ke kaba kini ki samla kila dawa na ka sarkar hadu menta umpanshim layo jubab menta ngidon hang ni bat iwei na kini ki samla ya kaba kila ban yuthu ke kaba pelong ki ban sha thangan ha kini ke jaka menta la khat prasngi kong phila ban she thu na preng jongphi ke kaba pelong ni phi hadu menta ya kaba pinsha thangan hadu khat prasngi ya kaba watla ka sarkar kam shimla patiau ndrei phidang yai beteng ya kini ka jingsha thangan ka jongphi te nakaliang jongi hite long ta kai mo nadu ba ngila bi kala out ka result ka jongi mo nadu bala declare ka result ka jongi te kumta nakaliang jongi long khat arngut gi pen pas na po ka merit list te na preng ki ni ki merit list khat arngut te arngut kila thung shak kam gen te nakaliang jongi ngila ya igi kilenti ba hatu ko por ki ong ba kodon post tang artali te nrei menta ba de long hadian kum tu ba de ki klem thung shu kan te ngila persang hi lagi lenti gila jong mo bangin lej ban ya kendu ikini ki kum UDC nang ta yo ki CNRD minister kini ki nang ta chief secretary mo kat bala hi ngila lej ban ya kendu ngila thok ki sithi bun sien hi ban lej kendu iki nrei nakaleng jungi kim shimdon ken kan no response te aswa bakan lap sru nakaleng jungi ngila pen biang kita ki sithi long tat hadu bakan dalap sru long ngila thok biang ke ngila karpat ida ita izin karpat barit jungi mo ngili ban karpat na kapor ngili ban kendu iki ken ti nrei tapat long takadaw ken kapelong ngi bangim ban sti te man shim nak ni karai ken te wat hadu mentang ngila adap hadu kan ni kapor ka bala khat pras ngi ru mo te nakaliang jungi hi ngi kwa hi mo ya ka government long bakan kan
pej lem ke na menta jungi lamar ba kani kalong ke bangi ngi wan hani bandawai ka hok jungi mo lalor kata kila pan pas ngi du khat ar ti ban ong bom don post ti long kumta mo kila de ban shim ka rai ka babyang ka por baki declare ka result ti tangkum ta hi na kaleng junga Kumbang yu iba nadu ka arpoi trek Agos arajar khat ar kerteng jong pi la da ban pen bana badu ban penmi pajba bat ban peni thu ru lingba ya ka ba kila wa kerteng jong pi yang tia po ko office jong deputy commissioner te ke ba pelong hadu arajar khat san pila ban she thu pat kumnu pat hakini ki khindiat snem pat ya ka ba ke kumnu pat ya ka ba pi up ya kata ka kam bat badu bon pai support ya ban cha thangan kata hi kum long khamta mangi lengi 5 gram svika kamut ka balong tangki kan thei suda te na kata ka daw long kumta ke de ibor kum ki kan thei nga thrai bil athu su thu hi kum ki kan thei ngi tlot bor te ngila le ni ban ya kandu na ka por ki minister ki bade ban pe ki yo dc ngila le ban ya kandu ki district administration ba pher ban ya kandu ban long bakin le ai na man ta jongi te henre kamshim na don kandu ke response ta adu ba ngin ha ban ngi shim ke na ka rai bangin pelong yang di sa thangan jongi te na kata ka daw ke te takadaw long kani kapan iba ka sorkar kapan bor kay nakani galenti te yangi bangin dawai ka hok kamut ngi haban syong sya thangan sendi kan arajar khat lai arajar khat saw hatu pila ju ya kendo eki bor sarkar bai dei bat kani namar ba kumba ka advertisement klem shimla pen I bakat notili kita ki post ki babakan ndre hadian pat kathung tang arngot ndakala debjet khat arngot te ke ikapat kabaka sorkar ka jubab spi gitu kisnam bat menta hadian pat nda pilayo ekendu yo DC bodi chairman jong district selection committee kumjuru yo chief secretary ka jala te hak tu kapor te kajingle tenru jongi telong kamsem don te kandu ka jing long ban ong bakin response ken kin ai in written ne kin ai clarification halor kita ki eki bakim la ban le eki nyangi ki sulong basa be umdum gen na kata daw gen kumbangi pat long tangi ko ahi ke jing pensyai mo balai bakim la ban ai bat hakatu ko por baki advertisement ru ki claim mention ki number of vacancies te na kata daw bat haka merit list ru ki pen I merit list be kum tu long ki claim mention re kata ka por ban ong ban labs ne kum ta ken te takadaw kay nakaliang jongi hi am ngila darai long bangin ngila de menjur hi para kandidat kumni bangin ya shim do nakani galenti kan kumbale ki grateful long umta ki grateful long ki ai fi te yangi pat kim ai te kala long ba ki le sinya khamat kan mo ke ka jing sham ga jong pi pat ha bai dei pat kani ka jing lap ka jong pi ling ba ka RTI hajing lab jingi kerkom ka RTI mentangi lab kidam te ki vacancies hajing sha ga government ga dei ban ai extension tang ban yo thong tang ni rung khandiat ru te mlele tang ban ai ka extension kan don jing ayu habai ki grade 4 ki ai te takadaw ni kerpat kan ka sarkar bala kum ru ba ban le lang te kum ban le lang kiwi te le lang ngi ru tang ban ai te extension kan don jing ayu kan ki grade 4 ki ba pass ru 2011 ru ai yangi pada ki ba pass 2012 ni dang kamlong le test mangi kim ai takadaw kalong ni thang pala ngi susi plat kan ya ka jing kan do ka jong pi ba DC bat u CS hatu ki pen I ya kata ka mensim ki don ya ka ba kila menteri ban yarap ipi ne UDC te u don gamen sim UDC tu sungthu palan udai beri ubah sungthu ubah don ru gamen sim kajing yatip lem kajing isin ngi ki samla ki baklem kam jam udon gamen sim tamba UDC umlai le ai lada ka government kam ai ka extension pada ka government ka extension ha ka UDC kam long ka ba ban recommend ya ki post ki ba ka vacancy ki badan menta kajing menta de bet na kalian ka government ba ka claim ai ka extension ngi ru ngi kwa be ya kata compare lada ngi kin thung shwa khandiat ru menta ki badang lai ki vacancies kam le tang ba at least ka government kan ai ka extension te tang kata ki kwa ke ka ba phi ya kendu jing bat hatu la don mo ki officer ki ba nakaliang ki bor punya district ki bawan ya ka ba banwan ai kitien ni phi ne ka ba wat ban senran ru hakamiet ka yong namar ba hangni ngi iba phi dei tang ki kenthei suda den la don mo ki na ki wei pat kisang ya ka ba ki wan ni ka ban kersan lem mi phi hakni ka por ka ba phi khun namta ka ni ka hok ka jong la de kumba ka sarkar hi keladapan pendana dalade nakaliang sarkar te kiswan pe kam tu kan sipor
Henry ban ong ban up hata kamiet ka yong tum dan ya thi ai kum ne par kan thei ti kalong ka bas ngau khia ba ka bas ngau si thang ba kum ki ken thei breu kham tam ki long kumi ba samla ngin ya thi hang ne kamiet ka yong hasurong ti ka ba mano ban sim jing kit khli la da ka ai ka ba ka bas new ka ja yang ni mano ban sim jing kit khli benang nakaleng ka district ruk chuan mi kum tu kum ka duty jong ki benang kaleng sarkar leng ngim yo i ken da ka khamat jong ni ting ngim yo i ya na ka bari ki dan ting ban ha ba pau ngi te ngim yo i te kwang hi ngau si thang hi pen pau ba ki ken thei ken thia ha surok te ka long ka ai ka ba ngim sung la ban mud do da mangi bangan syong ni ru re na ban ta ka hok ka jong ni ngim ban si ban syong be ha ka miet ka yong ru la long baris ka long ka jong ka jing im ru ken re ba ngim kwa ba de ba ka hok ka jong ni kan kun no tang ni madan ni kwa ba nang ni ka hok ka jong ni kan pau bangin da yo ya ka hok ka jong ni nang ni nang ni ka jaka na dai ki grade 4 ki don bat kan thei be chin rang ka sarkar ka yo i ba ki don kam kloi ban bakan juba na mar kam long ka basngai ban don hap ban chong po surong te balai pat yang ki ken thei kam tam ngi don la ki khon ki ti ki yeng ki sem ki nir ki dang samla ki don te kam kasngau kam long ka badai te yang ni ban chu ngap ne ban chu pe ba kin the po surong te nakaliang ga jongi te bala dai ki grade 4 kan thei ba chin rang ki kloi ban jubam te balai te yang ni ki ken thei hadu kata phos ngi ki pen chong ngi hang ni ngi kwa man ta nakaliang jongi ngi ger pat sarkar ban ai ngi kum ba ka le ya ki grade 4 kan le lem yang ni ai ngi ya ka extension but tanya kata hing da wa ngi kwa e ban ai ya ka extension ban pen em ya ka ne ka merit list ke jongi kal bas julong barabor hi riu banai kata ga bangi kwa ting kwa ba ka sarkar la da kam nukum nuru kan perkhat lem yang ni bakan jubab lem kham kloi kat bala kadang bha nam ta om tang nam ta jongi nam ta ki khon ki ti ki jongi kata ke jingker pat ka barit ki jongi te nganget la piladap ban yo sngo ye ke ka ba kini ki samla kumjuru ki don ki long kumi hang ni ya ke ka ba kiladap ya ka ban bu jingker pat ya ka sarkar nakaliang ka batisi ka kwa e ka ban bu e ka jingkeli ka sarkar hadu kan no sngi pan kan nang bampor ya ka ba kan pen sngo ya kini ki jingker pan jong kini ki samla ba kumjuru ki long kumi namar hatomo kan suyai long kumansa ya ka ba kini ken syong ya ka ban beteng ban sya thangan ha kani ka jaka damanta ka batisi tv kan ban lang yuria bot michael dekarang ni po nang thumai